Iroi try sesien pat ngai ke beli pi baro ha kerteng ke badan portam ke jong uji su ha kini ke video ngakwa bangan share lem shapi nang ba pin tip ye kini ba pin like na ke jing pang sini la ne na ke jing pang melu nama don ki priu ki babun palat ke melu ba don ru ki priu ki babun palat ka sini de ban like na kini ke ke ba pi don kam ban le pi de ban bam bet markat ju kan kasini bat kamlu pi de ban bam markat ju namar badon kini ki brio ki ba kasini ibam hadu en riu shamoy ka ba kamlu pat ada klemai melu ru ila be ban bam ja te ngala ong teng kan ye I bet umlong pin bam kum ne te kamlu bat kasini ka de ban long ya rengkat ken kenang ba pin lait te na ka jingpang ka ji hitom namar ka de ban long ya rengkat namar kamlu ro ka don kam kasini ru ka don kam te klem pen sngaw ke jing ong ka jonga te mentala kat no benai te bla hiteng snem hi imat te kalabon kamlu ibam duna kamlu tamba ka jingpang pat hakat ko kom ngam tip ngai I kini ki bom jidi sini ki yo jingpang sini kini ki bom ju khambam lu ki yo jingpang melu te men hakane pat ila yo jingpang ba jor ba te ong ba ila pun pelat kamelu te ada pipet ikini ke video ru wat nam sngoi ai ngam thu kerteng re kata kalong ka basisya te pidai ru iba jupet hi ikini ka channel ke jonga te ai ngo pa utrai mentanga I ila kia te ila bambet kumta ila bambet ga sini bet kamlu iklam penya per syure henry menchua te kasini hatu banda yeng ke shamot biang bet tambah kamlu te dam ai melu ru biang hi te ila yo jingpang melu tambah ai ngo utrai ula pen kiai I dan pat se iwe I bahayeng jonga itapan ibom ju kham sung tanat ban bam sini kamlu pat ibam ba itaru ngala ong hi pet pi waju bam re kom ta umlong re pi hapan penyarengkat te iru impen ngau hi re ta ka jing ong jonga te mentadang kat no pat ila phone nga bakala bon kata ka sini te menta ila hap kiari ka pam ke te bonsin nga ju pen ngau ki brio pat bonsin ki brio haba ki sedla bat ki hapan mat e kata ka jing pangla de ki syuko ngo bet kamsuk te dan kini pat ki bala bam som kan siapa pelat tengok pet menjulang repi bam som kan ni nga sakta pat hadina bot hatu ban sau ko pliang te yo juleleng kan post nem nga bam ikon ngam lele henre mentai yo ka jingpang ka ba lakat nos nem shu mla man pen kia ba kalasyong bi gamet la rung shikin dang kun shot ke tu ki som ken tela da pi bam so meken bam haban bang ban sngotan nat pin yo bam ken bro shi jing emen ta tam shu de tai pinyat so meken ru long shu kalakta e kemen da bam do ru bam ken shi de khot ar de khot don ki bam hado shi pawa marwai steng kilo marwai hadin da lakta pat long shu ban bam do ti jin jarem te kemot pi haban le kemno pi haban bam bam lot ki jing bam borok hot ki babha tang ba phi de ban nang ken ban bam hakamet jungi ubriu ka basat rudon kam ka bathiang rudon kam ka bakthang rudon kam ka bajau rudon kam tang ba de ban nang pat ban bam ka bajau la bam tang hi sin ste yo ru la biang ka bakthang ru umlong ban bam palat namar salo bp pat phi ban check bahaya la de la da phi high blood pressure phi de ban bam ki kerela ki jangeu kitu jangeu na jathang te utu bakthang utu jalan chirte te kitu kiba high blood pressure hanre kini don kini gibrio em kiba wan pa duwai ki ong asulong that bet de bala lo palat ka bp ki modur ki jur ngam te paro ki de bete kemet ke jongi ngan bam hanre la dunas nam te phi de banang kan men pet ki jur ayu ki ba phi de ban bam bon ne ban bam khndiat te ki jing bam baro hi ka de ban don ha kemet jongi tang bangi de banang pat ban bam nyim de re bangin bam palate te kamot phin om le le ken te sale kumta khnang ba phin la da phi de ki bom pat ngat e ka jing pang melu jing pang hini phi sumar lupa menta ha ba phi la yu i kini ka video phin namat jing e ken hadin ha bot hamet ubriu don kam lut bar khot tam bangim de ban bam shaba palat pot lane
ngim dei ka sini bat kamlu te ngi te banyak penyaran kat ban te ngai pio jing kur khul makan ni ke video ka bangala yo ban pha shapi bakan nong ka jing kwat ka jing khia pilang baro to ble ka jing sukun yo ban kur khulang pi baro ya ro itra